Ha ka rai kaba lah ban pynjem mynsiem khyndiat ïa ki riewngeit Hindu, ka High Court Meghalaya ka la bthah ïa ka yatra ka kynhun niam Hindu ba ka lah ban leit synreit um ha Mawjymbuin tang kum ka dak, hynrei ym shah ban theh um ha krem Mawjymbuin ha Mawsynram, East Khasi Hills. Ka High Court ka la pynmih ïa kane ka hukum ha ka jingshong bishar ha kane ka sngi Thohdieng, ka 11 tarik Naitung 2025. Bad ka la pynmih ïa kane ka hukum hadien ba ka kynhun yatra ka la kular ban ym leh puja da kaba wanrah ïa ki tiar ban leh niam ha katei ka krem Mawjymbuin kum ki dieng sma iwbih, ki syntiew bad kiwei. Ïa kane ka hukum la pynmih da ka single bench jong u Justice H H Thangkhiew, ha kaba u la ong ba hadien ba la ïoh ïa ka jubab na kiba ïakhun mamla lyngba ka Deputy Commissioner bad ka jingkular ba la ai ka Dorbar Shnong Mawsynram ïa ka kynhun yatra, la shah ban ïaid pilgrim katkum ki kyndon. Ka kashari ka la bthah ban pynneh ïa ka jingkhuid jingsuba ban ym pynthut ïa ka leit ka wan ki kali haba pynlong ïa kane ka yatra. U Justice Thangkhiew u la bthah ruh ba kiba pynlong kin buh ïa ki nongpahara ne ki volunteer ban peit ïa ka leit ka wan ki kali kan ym thut ha ka sngi ba ki ïaid yatra. Ïa ka sngi ban ïaid yatra yn rai da ka kynhun bad dei ban pyntip sha ka bor district. Mynshem snem ka Dorbar Shnong Mawsynram ka la kyntait ban ai jingbit ne no objection certificate ïa ka kynhun yatra ka Hindu ban pynlong ka jingmane Blei ha krem Mawjymbuin. Bad halor kane ka kynhun yatra ka la ujor sha ka High Court Meghalaya kaba la pynlong ïa ka kashari ban pynmih ïa kane ka hukum mynta ka kynti. Ka kashari ka la buh sngi ruh ban shong bishar biang ha ka 30 tarik Naitung 2025 na ka bynta ban pynmih shuh shuh ïa ki hukum.